pyrshah! Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Ngi pyrshah! Lei lei! Lei lei! Lei lei! Lei lei! Lei lei! Ngi nang maila! Ngi nang maila! Ka jingthmu ban plie noh ïa ka wine store kaba la buh ban plie mynta ka sngi ha ka shnong Umrangksai ha Ri Bhoi District ka la pulom noh haba ki paidbah ki la mih ban pyrshah ban plie ïa kane ka wine store. Namar ka jingbun jong ki riew paidbah kiba la wan ban pyni ïa ka jingpyrshah, na ka liang ki bor pulit ka sorkar ryngkat bad ki CRPF ki la wan ban pahara ha kane ka jaka. Na ka liang jong ki paidbah kiba pyni ïa ka jingpyrshah, ki la ïa mih paidbah da kaba rah ruh ïa ki plakat kiba la thoh ïa ki kyntien kiba ki pyrshah ïa ka jingwanrah ïa kane ka dukan kiad. Ki nongïalam jong ki kynhun bapher bapher kiba kynthup naduh ki seng samla, ki seng longkmie, ki seng bhalang bad ki nongïalam shnong, ki pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh kumno u trai jong kane ka dukan u ïoh ïa ka jingai bor na ka shnong Pahammar Doloi, kaba jngai kumba 3 kilometer eiei na kane ka jaka kaba thmu ban buh ïa kane ka dukan kiad, katba ki shnong kiba don ha syndah jong kane ka jaka kim tip eiei. Bad ha kajuh ka por, ki la ong ruh ba kane ka jaka ka dang hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Umrangksai. U rangbah shnong jong ka shnong Umrangksai, u Bah Donbok Kharshandi, u la ong ba kumba une u trai u ïoh ïa ka NOC bad ïoh jingbit, bad dep pynlong ruh ïa ka public hearing ha ka shnong Pahammar Doloi, te balei u wan buh pat ïa kane ka dukan kiad ha ka shnong Umrangksai. Hadien ka jingïalum paidbah kaba la neh kumba shi kynta tam, bad ruh ba la pyrta halor ka jingpyrshah ban buh ïa kane ka dukan kiad, kumta u trai jong kane ka dukan u la pynsangeh ban plie ïa kane ka wine store mynta ka sngi, bad ki paidbah ruh ki la ïaleit phai noh sha la ki jong ki ïing. Haba pyrshang pat ban ïakren bad u Bah Cornelius Kharhunai, uba dei u trai jong kane ka wine store, u la ong ba u khlem leh ïa kane ka kam da kaba leh sop sop ne leh jubor, hynrei baroh ki jingdonkam naduh ki kot ki sla kiba dei ban ïoh, u la pyndep lut ban leh, kynthup naduh ka NOC, ka license, ka jingai bor na ki bor district, bad kiwei kiwei u la pyndep lut baroh kat kaba donkam ban leh. Hynrei kum ka jingburom ïa ka sur jong u paidbah, u la sangeh ban plie ïa kane ka dukan kiad mynta ka sngi. Ka seng samla shnong Nongkhrah ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh donbor jong ka raid. Lada ka shnong Nongkhrah ka donkam ïa kane ka wine store ka dei ban buh shatei. Ta ka daw ba na ngi na ka seng samla shnong Nongkhrah ngi shim ïa kawei ka jingmut ba ngi pyrshah da lei lei ruh mar dei ban buh ïa kane ka jaka hangne. Namar ba ka raid ka leh donbor tang ban ïoh katto katne ngut ka jingmyntoi. Lada ka shnong Pahammar Doloi ka donkam ïa kane ka wine store ka la dei ban buh shatei shnong jong ki te. Dam shi buh hangne hapoh ka jaka shi. Kane ka dei hi ka jaka kaba ka shnong Nongkhrah ka la pynskhem naduh hyntai hyntai. Lada ki sngewdonkam ki dei ban buh shatei ka shnong Pahammar Doloi. Kane baroh ka dei ka jingleh sop sop jong uwei na ki dkhot jong ka RBYF. Bad u la wan mih ïa nga ruh ba u phone u kren da ktien jali jaum. Uta u dei u Ampliwel Thangkhiew. Nga kyrmen ba u dei u khun samla uba la rangbah. Nga ka jingshisha u dei ban rah, u dei ban kren ïa ka sur kaba jai jai lane kaba jem ban pyrshah ïa kane ka wine store. Hynrei pat u wanrah ïa kane ka kam kaba long be-aiñ ha ka imlang ka sahlang. Ngi kum ki seng samla shnong Nongkhrah ngi pyrshah jur ïa kane. Bad da lei lei ruh ngim nym pdiang lada ka ïaid shakhmat. Ngi pyrshah, ngin ïang pyrshah ïa kane ka kam. Na ka liang jong ngi ki longkmie ngi la ïa mih paidbah hi ban pyni ïa kata ka jingbym sngew ïadei ha ka rukom leh kine ki nongpynïaid ïa kine ki rukom plie ïa kane ka wine store mynta ka sngi. Namar mynnin ka sngi ngi na ki Nongkhrah ngi la leit sha office DC, sha u additional superintendent mo, u Tomper. Te DM. I la ong ban pynsangeh shuwa, la ong hooid. Hynrei mynta sngi pat pyrshah ïa kata i leh, te ngi ngim sngew ïahap halor kane ka jingleh pyrshah jong ki. Namar na ka liang jong ngi ki Nongkhrah u pud u sam ngim pat tip bad pynbeit shu leh khambor kiba la briew donbor te ngim sngew ïahap. Na ka liang ki kynthei ngi don ka jingpyrshah kaba jur, ngim sngew ïahap ban leh kumne. Kumno kumno ngin ïakren shai na ka liang u trai, na ka liang ki raid, ki rangbah raid khamtam. Bad pyrshah ïa ka jaka ka puta, hadien kata pat de lah ban ïaid da kano kano ka rukom, hynrei ngim sngew ïahap ban shu leh khambor, ban shu leh katba mon mo. Khublei shibun. Ngi na ka shnong Lumberhing ngi pyrshah jur ïa kane ka wine store ban plie hangne ha ka dong jong ngi, namar ba ka long ka jingkabih ba pynsniew ïa ka shnong ka thaw bad ïa ki khun ki samla bad ïa ki hep barit kumjuh. Khamtam ïa kine ki ba ïaid ba ïeng ha lynti, ki khun ki kti jong ngi kiba wan kiba hiar ba kiew, kiba ñiah kali, kiba ïaid ba ïeng. Ngi khang pyrshah bad ngi ïeng pyrshah ne ban khang pyrshah ïa kane ka wine store. Ngi te na ka liang ka shnong Umrangsai te ngi pyrshah jur sha ïa kane namar ba ka dei ruh ha rud surok nangta ka dei ruh ka Lumyrhing ka Umrangsai nangta jong kine ki phra shnong hi. Te ngi pyrshah jur ïa kane namar balei, ki khun samla jong ngi lashai sngi ïoh kaba jan eh hangne ka mut la jot lut baroh khoit. Te na kata ka daw ngi pyrshah jur ïa kane ba ki dei ban khang noh. Kum u nongïalam jong ka seng samla shnong Lumyrhing, nga buh ka jingpyrshah ïa kane ka wine store. Namar ba ka leh ka dei ka jingdih kaba pynbuaid, kaba pynkulmar ha ka liang jong ki nongshong shnong baroh khoit. Bad nga la ju ïohi ba bun sien wat tang hapoh shnong poh thaw ruh bun ka jingïashoh, ka jingïadat, bun ka jingïakulmar, ka bun ka rukom. Ba tang na bynta kane ka jingdih, ynda ngi la shim jingkylli bad ïa kiei kito ki nongpynkulmar, hynrei ki ong tang na bynta ba ym sngewthuh shuh ba da dei ba ka jingbuaid. Te dei na kata ka daw nga buh ka jingpyrshah ïa kane ka jingpyndih pynbuaid ïa ki nongshong shnong, nongshong thaw bad ki nongïaid nongïeng. Tang kumta. Te ngi ruh na ka liang jong ka seng longkmie shnong Nongkhrah, da lei lei ngin ym kwah ban ailad hapoh u pud u sam jong ngi ka shnong Nongkhrah, kaba dei peit ïa ka shnong Nongkhrah. Bad kumjuh ruh ïa kane ka wine store ngi pyrshah da shisha. Ka shnong na kane ka shnong Nongsai, kaba dei ka shnong kaba mar hap bad kane ka jaka ba buh ka wine store. Naduh ba ngi la ïoh ïa ka jingtip ba la wan ban pynïeng kane ka wine store, na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi la pynpaw ka jingpyrshah kaba jur. Ngi la pynpaw ka jingpyrshah ïa une u trai jong ka wine store, ngi la pynpaw ka jingpyrshah wat ïa ka raid ruh kumjuh. Te hynrei ngim shym la sngap. Kane ka jaka katkum ka jingtip ka jong ngi mynshuwa ka dei ka jaka kaba lait bad shaneng ka don shnong Umrangsai bad shane sharum. Ki don ki dispute kiba na ka liang ka raid ki ong ba ka dei hapoh Nongkhrah. Ki don ki dispute pat de kiba ki pynkam ba ka dei ka shnong Umrangsai bad kim shym la ai da ka jingthoh kaba thikna. Te hynrei kaba lyngngoh ka long ba kumno mar ïa buh ïa kane wine store, kata ka jaka ka kylla noh khala khala jong ka pham Mardoloi. Ngi tip baroh utei u lum shnong hapoh ka jingpeit jong ka Nongkhrah. Shathie sharum ka dei ka shnong Lumyrhing, shane shaneng ka dei ka shnong Umrangsai. Te kumno tang ine i bynta yn ai sha ka pham Mardoloi kaba ka jingjngai ka jong ka hangne 3 kilometer ri ei shatei. Bad sa kawei ka long ba ha kaba ïadei bad ka public hearing ruh la leh ha shnong pham Mardoloi. Ngam tip la ki la pyntip paidbah ïa ki nongshong shnong baroh ne ki shu leh sop sop, ïa kata ngim lah ban tip. Te hynrei ngi shim ba ka dei tang ka buit tang jang jong ki nongïalam jong ka raid kiba don ïa ka jingwan myntoi shimet ban pynkylla ïa kane ka jaka, ïa kata ka jaka sormoh sorbit kaba ma ngi ngim lah ban mutdur kum ki nongshong shnong. Te dei halor kane ka bynta na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ryngkat lem bad i Assistant Rangbah Shnong na ka shnong Lumyrhing, ryngkat lem bad u rangbah shnong jong ka Lumyrhing ruh, ngi la ïakhih ïa kane ryngkat lem bad ka jingkyrshan i rangbah shnong na ka shnong Nongkhrah ruh, i la ïaleh shitom bha ban ïatreilang ryngkat lem bad ngi namar i sngewthuh ba ka don ka jingsngewkhia ïa kane ka jaka. Namar baroh shi katto ka shnong Nongkhrah ruh ka la peit ïa kane ka jaka. Te hynrei mynta na ka liang jong ka raid pat ki leh ha kane ka rukom. Ngi pyrshah jur ïa kane. Ym tang ma ngi, hynrei ki don ki shnong kiba marjan hangne haduh kumba phra tylli ki shnong kiba pynpaw ïa kajuh ka jingpyrshah. Namar balei? Namar ba kane ka kiad hi ka long ka nongpynsniew ïa ka imlang ka sahlang bad ka nongpynjot ïa ki khun samla. Ki don ki briew kiba ong, ki don ki rangbah kiba kren na ka bynta ka jingmyntoi shimet, ki ong dih khyndiat khyndiat ym lei lei. Hynrei nga ong shai na ka por ba ki briew jong ngi kim pat nang wat tang ban dih ïa ka kiad ruh. Kumno phi wan buh ïa kane ka jingsniew ha kane ka jaka? Da lei lei ruh em, ngin ym shah ba kane ka wine store kan ïeng ha kane ka jaka. Rangbah shnong Nongkhrah, nga sngew lyngngoh haduh katta katta ba kane ka wine store ka ïeng hangne ha jaka jong ka shnong Nongkhrah. Ha kaba sdang ïa ka application u trai u la pan na ka Nongkhrah ïa kane ka wine store. Hynrei na ka liang ka shnong, ka seng samla bad ka seng longkmie ki pyrshah jur ïa ka jingbuh ïa kane ka wine store, te ngi la cancel ïa ka application. Te hynrei ngim sngewthuh, mynta ngi sngew lyngngoh ba kumno kane ka ïeng hangne. Bad ngi tip ba ka Dorbar Shnong Phadamrloi ka la ai ïa ka NOC ha kane ka jaka jong ka shnong Nongkhrah. Na ka liang ka Dorbar Shnong Nongkhrah ngi pyrshah jur ba ïa kane ka wine store da ki kwah ban buh, ka shnong Phadamrloi dei ban buh hapoh u pud u sam jong ka. Ym ha kane ka pud sam jong ka shnong Nongkhrah. Nongïalam shnong ka Lumberhing, ngi pynpaw naduh nyngkong hi ba ngi tip shaphang kane, ngi pynpaw ka jingpyrshah kaba jur ba ka wan ïeng kane ka wine store hangne. Ngi pyrshah jing-ai NOC jong kata ka shnong Phamyrloi. Lada ki rah sha kata ka area jong ki, ka shnong jong ki. Hynrei ngi pyrshah namar ba ka shnong Phamyrloi ka jngai kumba 3 kilometer, 4 kilometer na ka shnong jong ngi kane jaka. Hynrei ki ai ka NOC hangne. Te da ki sngew ba ki donkam ïa kata ka wine store, rah shatei na ka liang ka shnong Umring, ngi pyrshah, kum phi i mynta ki paidbah shnong Umring ne ki mih da ka, ka dei ka jingtip kaba khala khala mynta step, hynrei ki mih mynta. Namar kim kwah naduh ki longkmie, naduh ki hep ki barit, naduh ki khun samla, kim kwah ba kane ka wine store ka wan don hangne, namar ba kumba long mynta ki paidbah na shnong jong Umring, ki bun kiba huri hura ka mih namar ba don wine store. Lada ka wan don kiad, lada ka wan ka wine store hangne, ngi ki nongsynshar shnong ngi shem jingeh shibun ban kumno ban teh lakam ïa ka shong saiñ ka town. Tang kane na shnong Umring kata. Ki nongkitkam jong ka Laishnong unit, RBF Laishnong unit, ne hapoh Laitlyng shnong. Ngi ruh ngi ïa don bynta lang ha ban pyrshah ïa kane ka wine store ha kane ka por. Kumta na ka liang ka jong ngi, namar ba ngi im ngi sah hangne, ngi ïatrei lang bad ka imlang sahlang babha jong ka shnong. Kumta ngi i ba ka jingpyrshah jong ki dorbar shnong, ki seng longkmie, ki seng samla ïa kane ka wine store ka dei ha ka lynti kaba dei. Te kumta na ka liang ka jong ngi, ngi ruh ngi pyrshah ïa ka da lei lei ruh em ïa kane ka wine store. Bad na ka liang ka jong ngi ruh, katkum ka jingkren jong ki samla kiba shakhmat, kaba ki pynshai mynne ki ong ba u don uwei u khot jong ka RBF ba kyrteng u Ampliwel Thangkhiew, uba da don kti ha kaban pynïeng ïa kane ka wine store hangne. Na ka liang ka jong ngi, hooid, ngi tip ba u dei, lah ban long u dkhot jong ka RBF, hynrei u dei pat, u leh ïa kane ka kam pat kum u riew shimet, ka kam la jong shimet. Kumta ngim don ka jingsngew eh ha ka jingong jong ki samla ba u dei u dkhot jong ka RBF, hooid. Hynrei ka jingleh ïa kane ka kam u leh kum ka kam shimet ka jong u. Te kumta na ka liang ka jong ngi pynrem ruh ba lada don kum kine ki samla, ki jaka ban ïatei ïa ka imlang sahlang, hynrei ngi ïatei ban ïa ka imlang sahlang kaba sniew. Bad kaba ar kata ngi da kyrpad ïa kine ki trai wine store, lada phi long kiba tip Blei, to sngew lang ïa ka jingtip briew. Khnang ba ngi ki paidbah kiba wan hangne ngim shym la wan shongkai hangne, lane ngim shym la wan kai hangne, ngi wan hangne na bynta ban pyrshah ïa kane ka jingsniew. Da kumta hi, na ka liang jong ngi ka RBF ruh, da lei lei ruh em ïa kane ka wine store ne. Da lei lei ruh em ïa ka wine store hangne. Dei na ka tang kata, khublei shibun. Na ka liang jong nga u trai kumta te ha jingshisha nga katne nga la ïaid, nga katne mynta ki bun bun snem mynta nga la ïaid ne kam. Ha jingshisha nga la ïaid lyngba sani bin pa bin, man la ki shnong, man la ki rangbah nongïalam shnong, rangbah raid. Bad ki la ai bor ïa nga ka NOC ba ngan plie kane dukan ha kane ka jaka, ha kaba dei ka hap ka jaka jong u Bah Donbok Lyngdoh ba dei u dohkhynnah jong ka raid. Bad ki ong bad na ka liang ka raid ki la ai ka NOC. Te na ka liang jong ka shnong Phamyrloi ki la ai ka NOC. Te kane ka jaka puta ruh ka dulir u khoit u khoit ki la dei jong ka shu hap ka shnong Phamyrloi, katkum ka jingkot sla nga la peit. Te na ka liang sordar ruh la dep ai ka dulir ïa kane ka jaka ba ka hap shnong Phamyrloi. Te hadien tu nga la apply hapoh Excise Department, na Excise Department ki la wan ban leh public hearing ha kane ka shnong Phamyrloi. Te na shnong Phamyrloi baroh ki 100% ki briew ki support, ki ai favor ba ngan plie ïa ka dukan. Te hadien tu, hadien katto katne nga la sdang ban shna ïa ka dukan, te hadien tu ki don kiba ong ba kane kam hap ka jaka jong ka shnong Phamyrloi, hap jaka jong kine model shnong. Te hadien kata nga la ïa consult bad ki rangbah shnong jong ka Phamyrloi bad ki umjur ki raid jong raid Nongkhrah, ki ong em, phi shna beit, ïaid beit shakhmat kam, ba katu ka dei kam jong ngi, ma kane ka jaka puta katkum jingtip jong ka hap jong ka raid Nongkhrah. Te tang ka raid Nongkhrah kaba don bor ba lah ban bynta ïa kane ka jaka hano hano ka shnong. Te kumta nga ruh nga la ïaid shakhmat. Te hadien pat, hadien kim don shuh ban object mano ruh mano ruh. Dei tad haduh ba ngan sa plie noh ïa ka dukan. Te ba nga la, ki la tip ba ngam sa plie noh. Te hangta ki sa wan ban object. Te wat la katta ruh nga sa pyrshang ban ïakren bad ki model shnong ba ngi ïa poi sha ka jingsuk jingmut. Te na ka liang jong ki pat kim shym kwah ban ailad ïa nga, bad ki ong ba kane ka jaka kam dei ka jaka jong u, ka hap shnong Phamyrloi. Te kane ka jaka ka dei jong ka shnong ba hap sha model shnong. Bad ki ong nga ngim pyrshah, ngim pyrshah ïa ka, ngim pyrshah re ïa ka jing business jong phi, ngim pyrshah ïa ka dei kan buh ïa ka. Te kata hawei ka liang pat nga ong ïa ka pud sam te ngam don bynta re. Ka jaka jong no, ka jong ka hap shnong no mo. Nga lei tang nong u briew u shim wai ne jaka. Te kata ka shong ha ki raid ki nongkynnoh shnong, kita ka shnong ba NOC nga ka bor jong ki ba. Te plus kata ruh na ka liang DC ruh ki la ïaid hapoh inquiry ruh ki la lap ba kane ka hap katkum ka kot ka sla document baroh ka la hap ka shnong jong ka Phamyrloi. Te tad hangta ki sa ai order ïa nga ba ngan plie ïa ka dukan. Te nga ruh khlem da ïaid lait kino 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 nga kham leh donbor ïa uno uno ruh nga la ïaid katkum nga la ïaid shah da ki snem ba ngan plie ïa ka dukan. Ym dei ba nga shu ong tang mynta nang jan. Lyngba ka jingïaid lyngba jong ki port excise, lyngba jong ka DC office, lyngba jong ka tara nga sa ïoh. Haduh minister level ba ong noh la ïoh ban order kane, nga la ïoh da ka license, ym dei ba nga shu plie. Nga ïoh da ka license, da nga la ïoh license la pynskhem ba ngan plie noh. Dei hangta te mynta sngi ka dei ka sngi ba ngan plie, ka jingshisha nga shu plie, to ngam poi pyrkhat ba ka jingwan jong ki marjan shnong ki la pynkhreh ban wan ban pynsangeh ïa kane ka kam, ngam shym la pyrkhat. Te wat la katta ruh nga kyrmen ba kan sa poi sha ka jingïasuk jingmut hi ba nga kyrpad ïa ki rangbah raid, ki nongkitkam raid, kumjuh ruh ka shnong Pamloi kin pynshai lem halor kane. Khnang ba ka kam jong nga kan ym thut, namar balei katne nga la lut katne nga sa mano hi, ma kum trai te nga don hi jingktah ka mynsiem. Te nga tharai kan ki katkum jingkren mynne ki rangbah Nongkhrah bad rangbah shnong Nongkhrah bad u secretary jong ka raid ki ong ba kin sa ïa pynbeit bad u shnong meeting, te nga kyrmen ba kin ïa pynbeit kloi, nga na ka liang u trai nga kyrpad ïa kata, tang kata.